Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. U Executive Engineer ka tnat PWD Road Nongpoh Division, ha ka 7 tarik u Jylliew 2024, u la wan poi ha ka jaka shah thngan jong ka Kong Bindas ha parking lot kaba don hajan jong ka office Additional Secretariat Shillong, ban pyntip ba ka tnat PWD Road ka la nang pynkhreh shait shait ïa ki kot ki sla kiba ïadei bad ka jingtyrwa ban shna bad ban maramot noh ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur. Na ka liang jong ka Kong Bindas Syiem ka la pynpaw ba kam lah satia ban pdiang ïa kane ka jingpynshai, hynrei ka la ïai ban ba kan ïai bteng beit ïa ka jingshah thngan tad haduh ba kane ka jingdawa kan da urlong. U Executive Engineer u la pynshai ruh ba u Bah Prestone Tynsong, uba dei u Symbud Myntri Rangbah uba peit ïa ka tnat PWD Road, u la pyntip ba ka sorkar kan sa mang pisa noh ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur, hynrei kane ka kam ka la sahkut hadien ba la wan noh ka election Lok Sabha na ka daw ka jingtreikam jong ka Model Code of Conduct. Under Secretary. Kane ka ba, kane ka DPR ka la submit. Kane ka, nangta, kane ka Under Secretary, Government, nangta, kane planning. Kane ba. Kane kaba la dep. Te mynta kin sa phah biang ïa ngi, ngi la leh ka DPR kawei. Te kata te ngan sa, ynda la dep ngan sa pyni ïa phi. To ïa kane ka shithi kaba phi. Khublei shibun, tang ba na ka liang jong nga. Nga ong kumne sa. Haba nga la ïakhih kumne hi. Shisien ba nga la ïeng ïa madan, shisien ba nga la mih ïa madan, na ka liang jong nga. Katba ngam pat ïoh ïa ka assurance kaba thikna na ka bynta ban pynshna ïa u surok. Na ngan ym ïeng da lei lei ruh ïa ka jingshah thngan ka jong nga. Kata ka ngan kren beit kaba na ka bynta. Ïa kata kaba yn sa ïoh, ngin sa ïoh kata nga la thait ban sngap. Na ka liang jong nga nga la thait ban sngap ïa kata kaba ngin sa ïoh. Kata ka dei ka jingshisha namar la ki phew phew snem ngin sa ap beit, ngin sa ïoh beit, ïa shah beit. Kata ka kyntien ïa shah, kata ka kyntien ïa ap. Na ka liang jong nga nga la kdang nga la ngiah ïa ka, katba ngam pat ïoh ïa ka assurance kaba biang, kaba thikna. Na ka liang jong nga ngan ym ïeng da lei lei ruh em ïa kane ka jingshah thngan ka jong nga. Tang kata nga kwah ban pynpaw khmat jong phi sir. Wat nym sngew ei nga kren katkum ka jingsngew ka jong nga hi. Na ka liang jong ngi te ngi la ïaleh katba lah ban pynpaw. Hooid, hooid. Lada aïu te ngi ïoh approval ngan sa wan. Phi tang ong ba phin kan aïu te ngi ta ïa phi lada. To ym lei lei sir. Na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong u paidbah, na bynta ka jingmyntoi jong u paidbah, na ka bynta ka hok jong u paidbah. Ym lei lei. Kumba nga ong lada ngan ïap hangne ruh ym lei lei, nga kwah ban ïoh ïa ka hok jong u paidbah. Em kane ka jingong jong minister shuwa kane ka election no. Te kane ka MCC ka sdang noh. Te ka sahkut kein. Mynta kin kan sa ïaid. Ïa ki kot ki sla kiba ngi ai ki la biang, hynrei ka approval te kam ka dei na ka government phi. Em ïa kane te u la ong ïa nga. Long. Ha, u la ong. Ha shuwa election kane. Shuwa election. Ha. Ïa kane te u la ong ba ngan sanction. Ïa kane te u la dep ong.